Katu kat neski hadin gejing wan jurip dalaki khmat ya ka benta jaka bagi nong song snong bat ka dorbar snong Mawshun pen ursla civil subdivision ki persya ban penya ya ka bypass halor ka dongrem bakan penrengat ya ki telong wa uba arden mela besayo maj u president ka voice of the people party VPP uba deiru u MLA ka nongkram constituency haka arpu ar tarik unaitung araja arpu saw ula pha Jingthoh saka deputy commissioner jaka East Khasiels district ka kong RM Kurba bakan tuklar halor katai ka benta. Halor kadi ka Jingthoh uba ardan ulaong. Baka jinglet jurep haka khat nyaw tarik unai tung arja arpusaw kalong halor ka jingkot ki bor penyat snong jong snong Mawshun bat ban yo ya ka jingshai ka batik kana na katai ka Jaka bat ka rukom sim Jaka ban sna panhe bat penthamai ya ka surok na Shillong Shadauki. Ulaong baka National Highway Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL kalas dangi ka jingot khando haka Jaka ka baki Trai Jaka kimpat IT yaka bat kala long persya yaka rai ka dorbas nong Mawshun shu la kdo baka NHIDCL kala penjot wat yaki Jaka ki nong song snong ki ba om syam la sim na ka benta ban sna surok bat ki Trai Jaka hi kila ujo da ka ejahat persya yaka company ka bala penjot yaki marap yaki dien ki set bat ki weipan ula benrap bagi telong waru kin sya kata batkan wanra ka jing penjat yaki klau ki betap da ka bapen pau baka dorbar snong bat ki nong song snong kim persya ka jing wan ka surok henry ki kwa ban penyat yaka te ka surok na ka surok ka baju penan ka menta uba ardan ula kentui ki bor penyat district ban sim khia bat ban pen sange ka jing ot khando ban lat na ki nu ki kam ki bam kwa ban jia bat benrap baka don kam ka jing sung thu jing mut da baro ki be dan benta ha ka te ka jing thmu sna surok kham tam ka dorbar snong kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba ukau iu unia kong undi udai khau plus f ukau fortified henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukau ba ai barabor umde uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila banyo ya ka jingpang dunasnam mar ka jingbria ki kman henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka benta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kila pha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da khau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya